khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka Ai Jingim Voluntary Blood Donors Organization hynne ka sngi ka la kynmaw burom ïa kito kiba ju ai snam sngewbha na ka bynta kito kiba noh synñiang ïa ka snam sha kito kiba donkam. Haba kren ha kane ka sngi u Bah Sanbor Shullai u la ai jingïaroh ïa ka Ai Jingim Voluntary Blood Donors Organization kaba la noh synñiang shibun na ka bynta kito kiba donkam jingïarap. Kum ka kynhun kaba trei mon sngewbha shibun ki jingkynthoh kin don, hynrei ïaid shakhmat ban trei, ai ba ki jingkynthoh kin long ka lynti ban kiew, u la ong. U la ong ruh ba kum u nongmihkhmat u la pan jingkyrshan na kane ka kynhun ban ïarap ïa kito kiba donkam snam lada ki wan pan jingïarap na u. U la bynrap da kaba ong ba u tip bha ba ki briew kin wan tied jingkhang la ka dei ha kano kano ka por ruh, kumba u lap ha ïing jong u. Ban leh bha ka long kaba donkam, hynrei ngi ki Khasi bunsien ngi klet noh ïa kito kiba leh bha. Kim ïohi ïa ka 99 sien kaba ki leh bha, hynrei ka shisien kaba kim lah ban pynurlong ki la kynthoh noh, la ong u Bah Sanbor. Ha kane ka sngi la don lang ruh u Rangbah Shnong ka Laban u Bah E Kharwanlang bad kiwei kiwei ki riew rangbah. I ong ïa i Doctor Hubert, Doctor, ai snam nga re Doctor, chap bacheng, i ong. Ka mut ai snam nga, nga re Doctor ngan sa ïap da ïeng namar ba nga hap ban leit sha lyngkha, ban leit trei, ban leit ktah man la ka sngi ban pyndap ïa ki khun. Hynrei Doctor Hubert i la ong, peit ita i kong. Kata ka por nga dang dep ai dang 13 sien, 13 sien i la ai ka snam, im shym la ïap. Lada dei ba phi dep ai snam, khie leit sha pynthor kit shi kwintal u khaw, lada phi jia ei sa wan ïalam sha nga bad lok bad khun, ngan sa pynkylla ma nga. Kata ka daw, kum ma ngi kiba don ha kane ka kynhun, ngi dei ban ai mynsiem ïa kiwei pat ki briew. Ban ïa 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 kiwei ki paralok ki jong ngi kiba don ha kane ka Laban. Lehse bun ba mut ka lah ban, ki lah ban ai ki kynja awareness program ba khnang kin tip ki khynnah samla ruh ba kin wan shakhmat. Namar lehse kumba ong mynne ba don lehse ba tieng ba sngewthuh bha kane ka tai, hynrei lada ngi don kynja tieng kynduh te lehse kin kham shai, lehse kin kham bun ki briew kiban donate ïa ka snam jong ki bad kan long shisha ka jingïarap ïa kito kiba donkam. Te ka snam kumba ong shisha ka long kaba kordor, namar phareng ong blood is thicker than water. Hynrei kumba ong Bah Marwein mynne ruh, i ong ba bun ki jingshah khlem mynta ka jingtrei ïa kam paidbah, ka kam MLA, ka kam seng bhalang, ka kam shnong kam thaw, bun kiba wan ki, hynrei ïa shakhmat ngi trei kiei kiba bha. Namar ïa ki jingtrei ba rit ei, ka nang pynkhraw, ka nang pynkhraw. Te ka dei ong little drops of water make a mighty ocean. Lymne बूंद बूंद से समंदर बनता, mo. Te ki jingjaw ym rit pynlong ïa ki bakhraw. Te ngi ai khublei ïa phi ki samla samrang kynthei kiba shajan sha jngai kiba la ai khublei mynsiem ïa ka snam ïa phi, na bynta ban ai ka jingim ka jingkyrmen ïa kiwei pat kiba duh ka jingkyrmen. Bad shisha ka long kaei ka jingmyntoi ïa kane ka seng. Bad ngi sngewdon bok shibun bad ngi sngewsarong shibun. Voluntarily ngi ai snam. Nga dei, ka snam jong nga dei group O, kaba nga lah ban ai ïa u. Ba ka dei ka jingkyrkhu. Te nga tharai ba NRS bad ka organization jong ki ki la khot bun ki members bad ki nongshah khot sngewbha. Te kaba sngewsih ka long ba, with due respect, based on my social and political experience, lada phi ai ka letter da kaba burom mo, lada phi ai ka invitation card, ba ka program lada, which will followed by lunch, ki dap full, which will followed by lunch and gift hampers. Ban ai sngewbha, ki jingai sngewbha ïa phi, jaka ruh ym don shuh, ma kane mo, sambar long. Kiba wan sha ka society ka jong ngi. Te lada phi ong pat ïa ka kam kaba bha, kaba ai ka jingim ïa ki bynriew ha ka jingdonkam ka jong ki, ngam shim ba kin shim khia. Te ha ka por ba phi ong ba donkam snam, 4 baje mynstep ki wan press ha ïing jong nga jong phi. Donkam ambulance, bad kit ki badiang, bad kit ki nongpang, 3 baje mynstep ki press, te tieng. Ïoh ka mo. Ynda ïa press, te peit, donkam ïoh, ba i doktor ïoh ba donkam snam, ba ka dei bleeding. Ba ïa met. Lane ki jingpang kynthei, with due respect mo. Phi tip ba phi kum ki nongkmie. Ba u doktor u ong ba kumno kumno Chief Victor la tlot la stem donkam snam. Lai phi mynstep ha ïing jong nga, ha ïing jong ki members jong ka jingai jingim ban press. Lai phi mynstep. 4 baje mynstep. Hynrei haba phi donkam pat ba phi ïa pat da ki la shait ki la koit. Kam don response. Trei mon sngewbha i por mynshuwa. But ngi dang duk ha ka por ngam pat dei u nong ba rung sha politics. Ngi ai voluntary ngi ai snam. Doctor ngan jong ngi Paul Aban advisor jong ka dorbar shnong jong ngi. Ngan sa ïathuh. Ha ki por ngi don kiba die snam ruh, phi leit shapoh ka Lawmali ka National, ter ba ka tip snam kiba die kiar. Ki die snam. Ym donkam phi leit wad snam. Kito ki la shong lypa. Ki ong tyrwa ei, kumba ong ngan tyrwa Sumida. Guwahati, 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 Guwahati. Hello, hapoh Lawmali te snam, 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 snam ki die. Ba ka tip snam. Te hynrei hadien kato ngi la shim khia na ka government. Nga kum u nongïalam seng bhalang nga pat don hapoh politics ka por ngi ka bi tieng ïoh ka class ka jingïoh ïeit ka jingpang. Lehse da kaba phi shim snam kumto ka lah ban affect ïa uto nong i nongpang. Tang nga kum u nongïalam seng bhalang ka por nga shim khia ka health department, i bad ka police department ngi pynduh ngi pynshah ïa ki ba kin die ka snam snam pynah tip ka met ka ki long for money, por pynah ka business, por ka long ka sar susi. Hynrei ha ka por ngi ai snam voluntarily. Bad ha ka por ba ngim pat ïa don than ka jingïoh ngi shu dei ai sngewbha. No. Tia. Te ka por ba ïa ka brandy ma ba shala. Te ka brandy ka dei ka kiad dawai ki ong. Khamtam ki longkmie kiba armet ki shait ai ki tang ki brandy. Kumba ki long hapoh ki hapoh Naga kam ka madu rice beer. Kiba armet ki dei ban dih ka madu. Adi shiteng krat mynstep, ba mynstep adi shiteng krat ki dai ka rpang kiba armet ki khasuk ki khlum. Dei. Te kita ki jingshem ki jingshem ki jong ngi. Te khublei shibun ïa phi baroh bad Res la ïung tur sumut sumut. Te hata si wan kunyi na Malki. Kunyi te long kunyi. Hana konstituensi jong ngi, na pdeng Malki. Te ki la ïapynkhreh sha. Ki ai jingduwai me. Bad ha ka jingduwai ong ba wan ma u kunyi ong ka pala kumba la wa sumut. Ba kane ka pyrsa ksiew ka jong nga. Ka im mynta shi lyngba ka Bah Symbol, ka snam ka jong Bah Symbol ka rung ha ka met ka jong i, ka mut ka rung ha ka kur, ha ka ïing ka sem ka jong i. Da di ba ka leh. Da ong ka election ba. Ki wai ka lama show ko di di ko pyrshah ïa. Kita ki di ki ba. Ngi shem ka jingim ka jong i. Ki klet noh, kudui ba ong ba Andreas mynta. Phi leh ba khyndai khyndai sien, lada phi, phim lah ban ïarap shisien, ki klet ïa ki khyndai khyndai sien. That is also my social and political experience. I'm telling you. Ngam ju bun bun. Namar ka lada phi pule ïa ka Bible, ka jinghikai ka Bible, lada ka kyrdan ka khuid, ka wat ïa ki nongshun. Ki nongshun ym dei ban ngiat ïa ki shariat. Bring them to the good and right direction. I'm doing that. Bun kiba pyrshah. Pat ngan ïathuh ïa phi, ngam tip kiwei ki MLA, ki MDC, kiba ïaleh election, ki ju leh lem ïa kane, kaba naduh ba nga ïaleh MDC, san sien nga la jop MDC, saw sien nga la jop MLA da ka jingkyrshan, ka jingkyrkhu jong phi. Dei ma nga, nga hynrei shimet ïa kiwei ngam tip. Ngam ju klet ba ïa kito kiba rep lane kiba ïaleh pyrshah bad nga. Tang hadien shi taïew ba la kham tynda ka ïing, nga leit personally ban ïa kyrpad ïa ki ba kin ïoh bym ja dina bad nga hi. Kat kaba nga la ïa kyrpad. Don ki wan, don ki bym ju wan. Tang ba ni nga khot, nga leit personally, leit khot ki dua. Don ki wan, don ki bym wan. Te ngi hap ban enlighten, ngi hap ban leit preach ha ka mynsiem ki jaitbynriew ki jong ngi ba kin long kiba ïa mih kumba long da kiwei ki jaitbynriew. Kiwei kiwei jaitbynriew ki bym dei ki jong ngi ne, tang mynnin ba nga leit ma nga ïa ka jingdap 556 birth anniversary jong u Guru Nanak. U kynja guru lane to ba ngi kum ki Khristan ngi ngeit ïa u Jisu Khrist, U Blei. Ki Hindu ki ngeit ïa ki bun, mo, u Ram, Guru Granth Sahib, ka dei ka Bible ka jong ki Sikh, jong u Guru Nanak. Phin i ka organization ka jong ki. U officer, u branch manager, u ñiad ïa ka madan, branch manager jong ka bank. Ki officer, gazetted officer. Ki ñiad ba ki ai hapoh ka langar, langar ka bun. Da ka la dei u jingïaseng, ngi ai bam, eh. Te ngi bok, ngi bam, ngi shong ka shuki, ngi shong ka miet table. Ki hap shu, ka la mong, ki siang da ki kynja carpet kumtu ter ter, ki wan siang kumtu. Haba u shim ka jaiñ, bad ki officer, ki long branch manager ki ñiad. Ki heh sipai Punjabi, ki ba don hapoh ki army. Ki wan ki shim ki ñiad ki so ki uja ki ba hap ki ba. Ba ka dei ka jingïatylli ka jong ki. Ym long shu tang ban peit ruh. Hynrei hato pat haba u Narendra Modi u ai ïa ki jingai, ki skim kiba pher bapher, kumno ma phi pat ha khmat khmat phi leit ban pdiang ïa ki. Pastor Mita. Phi pdiang ba ki jingai u Modi. Te nga sngew ban ong ngi hap ban organize ban sngewthuh ïa i paidbah ruh hap ki don ki program so essential, so important programs like this. 50 tylli phin khreh hangne. Hynrei bun i bym wan. Te ngi hap ban pynshai. Kum u phareng u charity begins at home, ngi hap pynshai. Hap ki important programs, ka rai bi. Ngi ju ngi ju ko ana, nga lut por nai. U Kiang Nangbah, u Tirot Sing. Hangne kum u krat. Ka rai bi, ka dei ka jingshah chet pynlait. Tynga pliang. Tirot Sing, Kiang Nangbah, u krat hangne kum. Dei ma ngi ba chet pynlait. Phan nang lai. U Syiem Saitsnieh, ki nongïarai ki briew jong ngi. U Syiem Saitsnieh, phi ju tip ïa ka jingïathuh hana, u ba la pynïap ïa bun ma ki sipai phareng kiba mut ban leit thombor ïa ki kynthei samla samhoi ki jong ngi hapoh ka Ri Khasi Jaiñtia. Ha u khadduh. Kim phareng ka siat u. La siat u ïa khun la ni. La ïada sha ka jaitbynriew jong u khamtam ki kynthei khlem khynnah. Um ïa. Wai bor u Blei bor. Bor ka met ka jong. Ki phareng ka tieng ka phet baroh ka sla sla ni sla ka. At last ki phareng kiba la kham shai, ki mih, kiba la kham stad, ki plan, ki wad na ka kynthei ba briew, kynthei Khasi ki jong ngi. Kaba briew ba ki pynbit ïa ka pisa. Ka la bit ïa ka pisa. Ka la bit ïa ka pisa. Kata ka dei ka jong ngi. Te da la ïoh ïa ka pisa. Jingshah die noh ïa lade. Ka dei pynbit ïa u Syiem Saitsnieh. Te bapli ruh jinglong u la ngop ba ka, u la ïeit, u la thoh ïa ka. Bad ba ïathuh. La ïeit u la phla ba U Blei u ai ïa ka jingim ka jong nga, ïa ka jingim ka jong nga hapoh ka sngi. Ki siat ïa u ïa ka ba kumba la ban. Da kata ka la pynbit ha ka por ba sum sngi ba thiah, ba thad ki snier. Ka dei sop sop ka dei khot ki sipai phareng ki mai khot khot ïa ka snier ka jong u. U plat na. Ngi Khasi ngi long ta. Na mynta ka pisa. Na mynta ban die lade kim salia ban die. To will not do that. Te ngan ym shim shu bun ïa ka por. Te kin bok kyrwiang ïa phi iwei pa iwei.